Play Pibaro, Pdiang Subhai Pi, Jabit Kmi, but Kikubo, Baman Kasmi. Gum Shibinta naga Pynkhreh banraki o Snem Thymmai, Kinong yalam kaseng samlash nong Iewmawlong, hinde ka sngi kila pelong ya ki program ki bakerpang hapo ka te kashnong, but kila pelong ya ka jingile kai football entedong, but ru ban sam blanket shaki babuan kilong yeng baduk hapo ka te kashnong. Hakatay ka sngi ka bakitay kinong yalam ka SSS Iewmawlong kila pelong ikitay ki program kerpang la sakida ka jingdon uba people thank you President ka RBYF Sengkmi uba Anthony Kharkungor rangba asnong ka Iewmawlong uba one pair S walang publicity secretary ka RBYF Sengkmi uba Balawan Marwen sports secretary ka RBYF Sengkmi usamla Ariston Emrindong sngi President ka SSS Iewmawlong lembat kiwe. Hakatay ka intedong hasnong Iewmawlong ka jingya kun ka blalong hne ka sngi ka long Pdiang ka ML10 football club persya ya ka RBYF Iewmawlong football team kalakut no da ka jingya khat ka ba kaway la kaway. Habaya day bat ka take a program ka bala pelong da ka seng samlash nong Iewmawlong uba people thank you ula ay ka jing kublay ka ba kerpang namar bakilale ka ba day bat ka ban penmentoy ki kun samla hapo katigasnong bat nalor kata uteunong yalam ka RBYF ula kentu ya kisamla hapo kasnong bakin ya tray ringkat bat ki borsnong kanang bakasnong kanang kiyo shaprang. Tumulong yalam jong seng ubalaya lemba kam snong na ju seng ru ye ki khat jonga ba kum ju mdas ki ye bhi kun samla ki belong ki lawe jong ka ri ba ka je ben reu ba pin bu la bilap kano kadau ha orang basnong ha kinong yalam snong la ne ha kano no ka skim ki jing petrikam sobha wat hat sekilat patai kubur ya ka kerteng belun buram ju ka snong ka jong pi hande to yeng kum ki samla rang ba ban keren mark ha ka dorba Baci sin no pila keren makma ka dorbar pila leisha ta uri orang ba ubaslur bandalong ta ubreu ubasut hat pat ya ka kerteng butun burom jong ka snong ka jongpi habakut kami ka kerteng snong jongpi la ki kam haki skim la hakeno kanyam ka komro snong ka pangi dan kat menta bangara kerpat ipi kun samla tibalong kita kilawai ai bagani ka jingila kai football kan long tangi benta Kakiran met kajong pi, bad lese pinseiru ya kasap kajong pi haba kawi eski pinlong pat kanam, hande kajing tmu jong kani klub kajong pi, ban khot ye tak inter dong lan ta inter klub, kan mau ba barbal kalong banora kajing ye jan, kajing ye smo shipara kung gisamla ki basong hapo kasnong katao.